Phai lei u ta sa chem se u promise bun ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ei bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Seng Kmie, ka la pynpaw ba ka ai ka jingkyrshan ba pura ïa ki paid Garo kiba don mynta hapdeng ka jingïakhih na ka bynta ban ïada ïa lade na ka jingwan tyllep kiwei pat ki jaitbynriew kiba thmu ban knieh ka synshar khadar na ki trai muluk. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President Rangbah jong kane ka seng, u Bah Dondy Khongsit, u la ong ba ka FKJGP ka don ryngkat bad ki paid Garo ha kane ka jingïakhih kaba mynta. Une u nongïalam ka FKJGP u la ai jingïaroh ïa u Myntri Rangbah ka Assam, u Himanta Biswa Sarma, uba la kyndang naphang ïa ki briew ba don jingartatien bad uba buh hakhmat na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki Assamese, bad ka kwah ba u Myntri Rangbah ka Meghalaya ruh, u Conrad K Sangma, u dei ban leh kumjuh bad u dei ban buh hakhmat ïa ki Garo bad ai jingïada ïa ki. Haba kren halor ka daw tynrai jong ka jingïakynad ha Ri Lum Garo, u Bah Dondy u la ong ba ka daw ka dei hadien ba ka District Council ka la pynmih ïa ka hukum ba ki briew kiba lah ban ïakhun ïa ka election MDC kin dei tang kito kiba dei ki Scheduled Tribe, hynrei wat hadien ba mih kane ka notification ruh, u MLA barim ka Phulbari, u Esmatur Mominin, u la leit ban thep kyrteng bad kane ka long kumba u theh da ka petrol ha ka ding, ha kaba ki paidbah ki la kiew jingkhluit bad ka mih kane ka jingjia. Te na ka liang jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ngi pynrem jur ïa ka jingshah thang jong ka office jong ka Garo Student Union, hapoh kaba don hapoh Chinebang, hapoh West Garo Hills District. Bad kane ka jingjia ngi i ba ka dei lyngba kane ka order kaba la pass da ka GHADC, Garo Hills Autonomous District Council, hapoh 9 tarik bnai Feb, bad ïa ka notification kaba la pynmih pat ha ka 17 tarik jong u bnai Feb 2026. Kane notification kaba pynmih ka long ba dei hapdeng ka jingïaid jong ka sur jong kylleng kylleng jong ki paidbah ha Ri Lum Garo, ba ki la sngewdei ka por ba yn ym ailad shuh ïa kino kino ki nongïashim bynta mo hapoh ka GHADC kiba dei ki non Garo. Kaba mut lada kim don hi ta ka syrnod certificate kaba dei jong ka Scheduled Tribe, da lei ruh kin ym ïoh ban ïashim bynta ha ka liang ban long kum ta kiwei na ki candidate hapoh kane ka election. Te ka jingjia ka long ba hadien hapdeng ka jingud jingnam jong ki paidbah napoh ka Ri Lum Garo Hills, hynrei ngi i pat ki don ki riew shim kabu kiba kwah ban pynkhluit ïa kane ka jinglong jingman, ïa kata ka sentiments jong ki para Ri Lum napoh ka Ri Lum Garo Hills ka jong ngi, ïa kaba une uwei na uba ngi la tip kyrteng kum u S Mathur Mominin, u la leit ban file ïa ka nomination jong u da kaba leh pyrshah ïa kata ka jingsngew jong ki para Ri Lum Garo Hills kiba don hangthie. Te ka sa mih ka nangto hi ka sa long ka mih ka jing kaba ym sngewtynnat bad ka jinglong jingman kaba ka long mynta hapoh ka Ri Lum Garo Hills. Ka jingleit shim ka jong u kane ka long ba leh pyrshah ïa kata ka jingsngew jong ki paidbah Garo Hills, ïa kaba ngi lah ban ong ba la theh petrol shuh shuh pat ha ka ding. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh pyrshah ïa ka jingsngew jong ki para Ri Lum hapoh Ri Lum Garo Hills, bad kumjuh ruh ka jingshah thang jong ka office jong ka Garo Student Union. Ka FKJGP hi ha baroh kawei ka shnat treikam ka jong ka, ka long ba mala naduh ka Khasi Hills, Jaintia Hills bad hapoh Garo Hills ruh, bad kumjuh ruh ngi ai ka jingkyrshan ïa kiwei pat ki seng bhalang kiba don bynta lang ha kane ka jingïakhih ban pyrshah ba da lei ruh mardor yn ym ailad ïa kita ki briew kiban ïashim bynta ha kane ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council ïa ki bym don ïa kata ka syrnod Scheduled Tribe. Te ka dei ka por kaba la dier palat ban shu ïakren noh ïa kaba ngi sngewtynnat pat mynta ki paidbah na ka Ri Lum Garo Hills ki la sngewthuh ïa kaei ka jingeh ka ban ap ha ïa ki lada ki ailad ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiban ïashim bynta, khamtam haba dei ba ka liang ka election hapoh ka GHADC. Namar balei u ka long noh ka la Ka long ka pynïap noh ïa kata ka jingsngew, ne ka pynïap noh ïa kata ka spirit jong ka Sixth Schedule. Ïa kaba ngi la ïoh khnang ïa ki Autonomous District Council ruh, mo, ka long kumno ban ïada ïa ka identity, ïa ka culture, bad kumta ter ter. Te ka dei kaei kawei kaba nga tharai kam pat nym die ïa ka por ïa ki paidbah Garo Hills, lada ki kyndit bynriew noh mynta da ka jingïalong tylli lang kawei, ka mut ka jingma kaban ap pat ha ki pateng ban sa wan kan ym don shuh. Te balei na ka liang jong ngi, ngi sngew ban dei ban kyrshan doh ïap doh im ïa kane ka jingïakhih jong ki hangtei, namar balei kum ka jaitbynriew, mo, kita ki jaitbynriew riewlum kiba don ha kajuh ka jylla. Ngi i ba hooid ka numbers jong ki representative na poh Garo Hills ki don la ka jong ka numbers, bad kumjuh na ngi ngi don la ka jong ka number. Kaei kaba kwah ban ong hangne ka long ba lada ngi ailad ba kine kiwei ki jaitbynriew, khamtam ki jaitbynriew Muslim, ki ïoh ban rung hapoh ka saiñ hima saiñ sima hapoh ka jylla ka jong ngi, lyngba na poh Garo Hills, da ki mih tang san hynriew ngut hynñiew ngut, kan ap ka jingma kaba khraw bha. Ym dei tang ki paidbah Garo Hills ruh, hynrei wat kumjuh ïa ngi shane shapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Hapoh ka jingïalang kaba ngi la pynlong ha u 2023 ba ngi leit shapoh Garo Hills, kajuh hi kata ka jingkylli kaba bun ki kylli ïano ngin kynnoh. Te ngi hi kum ki nongïalam ngi ong ba peit, mynta ngi donkam ban peit shakhmat, ban jam shakhmat, ym dei ban tyrruh ïa kaei ka jingbakla jong ki longshuwa manshuwa jong ngi na shadien. Namar khnang ba ngin ïoh ïa ka jingtylli ka long ba ïa kaei kata ka jingduna kaba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki leh, ne ka jingklet ka jong ki ha kino kino ki bynta, ka dei kamram ka jong ngi ba ngin phai shakhmat ban ym kynnoh ïano, hynrei kum ka jaitbynriew ne kum ka jylla hi ngin long kawei. Kata hi ka dei ka sur kaba na ka liang jong ka FKJGP ba ngi leit shathie, ngi ong ba ngin ym don kano kano ban ong ba ngin ym lah ban leh. Hynrei ka jingïakhun kan don beit. Te ta dei na kata ka daw hi kane ka dei ka sienjam kaba ngi i ba mynta hi ngin ym ong ba ka dei ki seng bhalang, ngin ym ong ba dei ki political party, hynrei ka dei beit ka jingïakhih kaba donkam na bynta ki paradoh, ki para rilum ki jong ngi kiba dei hapoh thaiñ Garo Hills, hapoh thaiñ Ri Lum Garo Hills. Namar ngan ong ïa phi katkum ka jinglap ka jong ngi hi na ka liang ka seng, ba lada kine kim lah ban kyndit bynriew mynta, ngan ïathuh ïa phi ka dei ka jingkut ïa ki paidbah, ïa ki para rilum jong ngi kiba nang hapoh Garo Hills. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ba ka duna palat kata ka political will kaba ki buh shuwa ïa ka party, ïa ka vote bank jong ki ha khmat. Nga kwah ban ai ka jingpynpaw hangne, ka jingsngew nongno, ka jingsngew ban kyrshan, ne ka jingsngew sngewtynnat ïa ki Assamese mo. Ki sngewkmen ba mynta ki ïoh u nongïalam, u Chief Minister uba nud, uban la kumba 2 lak tam u delete ïa kita ki doubt voters hapoh ka jylla Assam. Um kheiñ ba dei kumno ruh u kren shai beit ba nyngkong hi ka dei na bynta ban safeguard ïa ki jaitbynriew Assamese. Te ngi mynta ruh hangne ngi donkam ïa kita ki nongmihkhmat ka jong ngi, ne u Chief Minister ka jong ngi, ban buh shuwa ïa ki paidbah Ri-lum Garo Hills ha khmat, ïa ki paidbah Ri-lum Khasi Jaiñtia ha khmat, bad ïa kata ka vote bank shadien. Ngi kum ka jylla ngi donkam ïa kum kita ki nongmihkhmat. Te ïa kata ka jingïakhun tang kawei ka long ba ka dei kaei kaei kaba ngi skhem ïa ka jingmut jingpyrkhat kum ki nongïalam, bad nga tharai ïa kaei kaei kaba ki dkhot jong ki seng bhalang bad ki dkhot jong ka FKJGP Garo Hills Zone ki shim ïa ka sienjam, nga tharai ngi don ka jingkyrmen ba ngi lah ban pynkut, ngi lah ban pynkut haduh kaba kut ban ïoh ïa ka jingjop ruh. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ba lada don ka mon hi, ka lynti ka dang bun bha. Mynta ngi peit ka jingshim kabu kine kiwei pat ki jaitbynriew hapoh Ri-lum Garo Hills, khamtam ki jaitbynriew Muslim mo, kiba ngi long doubt bha ki lah ban dei ki Bangladeshi Muslim. Kawei hi ngi hangthie hi ka dei ba ki kwah, ka don kata ka economic exploitation. Hynrei kim pat ïoh ïa kata ka, ban ong ïa kata ka political exploitation ne political gain haduh mynta. Te ha kaba kut hi ka long ba lada shisien hi kim pat ïoh ïa uta u lakam jong ka synshar khadar, nga tharai ngi dang lah ban leh shibun kiei kiei ruh. Hynrei lada ma ki hi ki la ïoh ban shu thied ha ka synshar khadar, nga tharai ïa kata ka jingkylli ka jong phi kan dei hi ka jingsdang jong ka jingkut jong ki paradoh parasnam jong ngi hapoh Ri-lum Garo. Na ka liang jong ngi ka seng hi da kawei ka jingmut ka long baroh hi ki dkhot jong ka FKJGP kiba don hapoh ka jylla hi baroh kawei, Ngi don beit kawei ka jingmut ba ngi don ryngkat lang bad ki paradoh, ki para ri lum jong ngi kiba don hapoh ka thaiñ Ri Lum Garo Hills, bad ngi phah kane ka kyrwoh ruh ba ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa baroh kiba don bynta ha kane ka jingïakhih na bynta ka kam ïap ka kam im jong kita ki ri lum, trai ri trai muluk kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad kawei ruh, ngi kwah ban condemn ïa ka sorkar, ïa ka jingshim sting jong ka sorkar. Kam shim na leh ei ei em, ka shim kum ka dei ka kam ka imat ka dei tang ka kam lehkai. Hynrei ka jingnud jong kita ki seng lehnoh mo, kum ki ISIS, ki la nud ban wah ïa ki banner hapoh ka Sorbah Tura mo, ban kren ïa ka jingsngew ka jong ki. Ka dei kaei kaba nga tharai ka sorkar kan da shim khia ïa kane, nga tharai kiwei wei ki briew ba mut ban shim kabu, kin ym ïoh ban shim kabu. To phi ïa ba hapdeng kine ki jingkhih ba ka don ka jingshim kabu ïa ka seng ka phi jong no re jong no. Ngan kren biang sa shisien ngan ong ïa phi, namar balei baroh ki kylli kata hi ki ong ba imat ka lah ban don kata kata kano kano ka jingshim kabu ïa kata ka election ba ka la jan ka election. Hynrei kane ka shu jia kaba ka ïatyngkhuh bad kata ka issue ka ïatyngkhuh bad kata ka jingkyrkom pynïaid mo ïa kane ka election hi. Namar balei na ka liang hi jong ki paidbah hapoh Ri Lum Garo Hills ki la wan da kawei jingmut ban pyrshah ïano ïano u candidate uba kwah ban file nomination u bym don ka ST, ïa ka ST. Hynrei pat hapdeng kane ka jingpyrshah jong paidbah bun balang une u dang mih ban file ïa kane ka nomination jong u ban ïakhun ïa kane ka election. Dei na kata ka daw ka shu ïatyngkhuh, hynrei kan ym don ei kata sha lyndet ban ong ba kan dei kano kano ka political propaganda ne ka political ne katai, kam don ei riam. Bad hangne hi na ka liang jong ka seng hi nga kwah hi ban kyntu ïa baroh ki political party kiba don hangne ba ki dei ban klet shuwa ïa kata ka jinglong political party ki jong ki, hynrei ban pyrkhat shuwa namar ka bha ka met jong ki para ri lum kiba don ha ka jylla ka jong ngi. Nga tharai ym dei hi tang ma ngi ka seng ban sakhi ïa kata, hynrei bun balang hi u ïohi ïa ka jingtlot bad ka jingshim sting palat kaba wanrah ïa ki bun ki jinglong jingman kumba ka long mynta. Ïa kata hi nga tharai ngim sakhi tang ma ngi hi, bun balang u sakhi ïa kata ba ka jingtlot palat na ka liang jong ka aiñ bad na ka liang jong ka tnat pulit hi ruh ban shu ong noh. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yaar? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.